Mos ubadai ubaru spak tamah pertai, ubadan pisah hadu aspak $1 billion, ulai ro ya kajing mi jongka election jit president, jongka US haus nam arjar arpausau, hakaba u Donald Trump unsalong u president, basau $1 jongka Amerika. Hakajing keren jong u haka mid election ha West Palm Beach, u Trump ulapan pau ru ya kajing kemen jong u ya umos, ubrale ya kabenta ka bakongsan, hakaba yarapan penskem, ya kajing job jong u haki jela bakongsan, kum ka Pennsylvania. Kani kajing keren jong u Donald Trump, kabuat ya kajing peteng jong u ne u hespa, ban kershan ya u kertong jong kaseng Republican, hakal yang kapisa tingka, batling ba kajing kershan jong kipat ba, umos ulalong unong no senyang bakongsan, syaka komiti trekam san hima jong u Trump. Dakaba no senyang daki million ban nyerap, ban penkhi ya kajing penbor, jong kajing ya ki election. Ulakular pat ba ban penlong ikari Amerika, kum kanong ba jong ka perthai, jong ka Bitcoin bat ka pisa kripto, bat ulapan pau ya kajing tumu jong u, ban ai ba umos unyalam ya kajing pet banyak, ya ki jabo jaban jong ka sorkar. Kajing ya te elok jong u Elon Musk bat u Trump, kalapau perthai ba, hakaba kite ki arngut ki jumi lang, ha kajing yalang yelap election. Une u tax billioner, ulalong u bakongsan ha kajing tumu jong u Donald Trump, ban wan pai biang syaka White House, hakaba omtang ba ulan no senyang, hanya pusan billion syaka Political Action Committee jong u Trump, henry uleh keren ru bat kinong tap vote, syaki social media. Kajing syai jong u mua sa kepuar election, karena pen scam syuk-syuk ya kajing ta jong u, hakaba pen wan dua ya kajing ya thuk khana, syapang kajing mi biang, jong u Trump hakasan hima sima.